Yero itrai saya sin pat ngai ku ble pi paro ha kerteng ka batyang tam ka jo ujesu te ha ka di video ngakwa pan ai ji ka ye pi hi kan thai ba kum no pin yo ekamet ka ba koit ka ba khiah te ka baning kong bangin yo ekamet ka ba koit ba khiah ho oi ni de ban IT ala de sha ublei te ktah hi kan wan ra ekamet ka ba koit ka ba khiah te han rei om tang bangila IT ala de sha ublei han rei ni ha ban sumaru ya kan met ke jongi om dei bangila duwai ngila puli bible ngila lejing seng kamut ngila yo ba ya kan met ka ba koit ka ba khiah te han rei ni ha hi ban sumare ka met ke jongi te nga ko ba ni tho e phi ba haki por ki bala let no haki por ki bala let no te namar bangade ka priu ka ba kham le style haki por ki bala let no te danga shong dukan hasnong te henre nga jupong juti ba danga nga shong dukan makna ha hasnong ru tamba nga phong pat i khongdong i baret dei ba jrong te baret e tang ka tu tang ba datang ka tu makna ru namar ba nadu men step hadu bandamit nga ngala pli dukan ladang step hadu bandamit te nalor kata tre seki kam ki jam te la phong be de katu ka juti te la man la kasngi kala kta yenga bat hadu shisnem ka kta marsin phong umtunga klem kta nga khamle le te ondala dap shisnem te nga sngot ho banga shitom te habanga shitom nga klem tep pakadai na kata ka juti te hadina to kawan ka jing pensyai hapo jonga badai na mar banga phong itu i juti na mar bala da i khongdong i barit makna ru hanre ngala phong bat met bat sngi te ngala shu phong na ado mestap hadu bandamin te nador kata man la kasngi te kala kta enga tinga i no ken te ngada i no ngala phong no be dagi slipper ngala thi no dagi slipper ki bakham itenat ki bakham ilong ya ha bat ka jan ka banga phong na mar ha ki por bala no ngade ka pri bakham le style te hadina tu ngak kham le shu te kham le shu te hadina tu pat te ngale jinga seng pat kum tu ngale jinga seng ngala le style nga phong ki juti ba jrong te nga phong ki juti ba jrong te kala don le ke we ke por pa we brio habanga yat mangana bala jrong pala kata ka juti te u ong nga labu ai ne kong te hajing syang atang kwai ru ngam jubam te henre uta ubrio pat upet yang ngam yat bet chu nama bangala phong dak ta juti ka ba jrong pala bat ting habang hiar hakiki jaka ki balong penok kum tu lak nyuru namar ba ngam la kersyan bala jrong palat ka juti te hataru ngam pat sngotu hanre hakawe ke por ngayu opang da ngayu opang kani ka sengkai jonga ngayu opang te hadena tu pat nga sngotu kawan ka jingpen sngotu hanga bat ngalapan map no try ba ngalai te kular no ba try ngong map inga try peng khiah no inga menda kasi ba nganom lin chu ban phong ki juti ki ba jrong hadu kan ni te henre hadin arsnem kum no re ngalet phong biang marsen phong hinga yo pang na yo pang akan mau threat ngong ani kadai kan ni ka juti jrong khongdong ka banglai te kular ba try ba nganom phong shu ki juti ki ba jrong te menta nga phong hi ki ba lengkot te ka ba bon nga phong flat bed te teng nga phong hi ki ba don khongdong tang ba iba lengkot taru tengkat pat dei reman lakas neutral ngai le ban phong ki ba flat hi te rengam ju kam phong shu kini ki ba jrong ba ngadakan mau hi ba utrai ulama yang abang phong hadu kata hajing shisha ngi de ban hun hi kernian ka ba ublei ula ai ngi te to la dangi phong i khongdong iba rit te long ka biang hi mle re te rei la phong ka ba jrong palan te ke ka bang kwa ba ni thu e phi ka long ba i para jonga na tu ar hajar khatsan i don ke jingpang ha usung kai jong i ba ta ka ba buram ha ka plakhon te rei imtip ya kata ka jingpang te kadai ka priu ka ba pulim hai ka tien ka jong ublei kadai ka priu ka ba pulim hai ka tien ka jong ublei kadai ka priu ka ba wat ba han pen sngop hai ublei henre ka yo ikani ka jingpang te ka sngop si ka sngop tar ba ko balei ba nga pang kum ni habanga syakri ublei habanga le kat bala ban im ka jing em ba pen sngop hai ublei te henre kani ka jingpang kalaban khiah ka na do ar hajar khatsan te henre men ha kan ni ladang bakla ka de mensi palai hakani idon iwe pawan duai nga pawan duai te ngi la ya shong ya slok ti hadina to
te ngai thu khanai I chapang ka tu ka ba ngale make up te ba uble siam sngo ba namar upen I pau nga ba ngala mi khnyang te ngala sngo si ba ba ngala mi khnyang ka dor te ha ba clean utrai ong namar ba make up takada phala mi kini ki khnyang te hajing sia shuta ki tu ki cream ki balong oily la ne kinu ki cream la le rengi hap dun kam hi ban ta ki cream te hanre de ban make up hadu kat no phau chat ki cream ban ta hani hapo ka dur khmat ka jonga hadu ba la kadur kalak lau mi tho shu ba badai manga te uble siam sngo bhai ka to ka jing make up ka jonga bat ula pen ipau nga bangala mi khnyang ka di ka dor te nganang mut ka dei ka baja shisha te henrei pen ban ka dei tang ka jing pos nio ka ba uble pen ipau nga ba itana yengi bangin make up henrei bangin ta ki cream kam le re ka dei yengi ban ta bangin la ban terkhong ka skin te henrei ngin ta ki cream ki ba hakata karukom dei bangin pen thamulai ka dur ka jongi te ngi daya kran kumta te hakata ka jia kran ngia poi sakata ka juti jrong khongdong da poi sakata ka juti jrong khongdong ka supen pet ki khmat ki jonga hakata ka por ngong o kata ka ba I ong ni ngata nga isi ba ye lok jonga ba I phong juti jrong khongdong ngam ju sya ba in yai lang bat nga na mata ila phong juti jrong khongdong ila shuan sno ba yanga bat na lor kata shukwa extra te ban jrong ila kham jrong ma I ban ya I lok jong I ru ta ngam itana ka tu ka jing jrong extra te ong kata ka de ka ba uble ru siam sngo ba na mar ya nga hi ulas neng arsin chapang ki juti jrong khongdong ba ngam de ban phong na mar ba ka ka ba uble siam sngo ba ka long ba habangi phong ya ka juti jrong khongdong ka ba mon ka ktah ka met ka jongi ka mot ngi pen sitom dala de te ka mot ban pen sitom dala de ka de ka pop namar laju ong ru ba ka te ka jong uble ru ka kran ni kata ba ladangi penyap yala de ka ba mot ka de ka pop ka mot ki ba penyap hi yala de te ka ba mot ka long ka pop te de namar kata ka daw ba kani ka ba ngi phong ya kani ka juti jrong khongdong kamot bangi pen pang ni pen sitom yala de te ban pen sitom yala de ka mot uble siam sngo ba te hai tai por ka one click hapo kajabing jonga ba oi para jonga iba supong juti jrong khongdong kam tami hapan ya kejat nado nano shado shano bat ngas ngothong ang plan ka jingpang uple ulapan pa na la duai tip ka ka pop ka ba I ilale te henre uple upen pau ba ka de ka ta ka juti jrong khongdong ka ba I jupang bat kala pen pang pen hitom ya I te nganget ba ka de ka ba uble u it pala I ulapan pau bat menne ha ba iwan ji seng ila phong da ka juti flat bat I shat I klan bhai ko I khiah ba te nga ai ngo yo try na ka banta kata te nga kwa ban ong ye phi ki ba ju phong ni ka juti jrong khongdong lada kampat kta mentaru ngani tho ye phi kan poi ka por ba kan sakta mar kam kta ka ba phidang khna le lada phidang dei le ki khat san khat riu khat nyau khat phra khat dai ar phau ka ba mon hado arsan snemru kampat kta lada kadeka met ke jong phi ka ba phi khlan te re suki kan kta te kini pat ki met tlot te kini te ki kta kloi ba te re kini ki ba kham khlan te kan nampat kta re suki kan kta bet ladangi phong palat ki juti ki ba jrong khongdong namar kata nga shu ai phi ka jingmon te ka sa pat ha phi ha to phi kwa ne ban long ka breu ka ba koit ka ba khiah namar ka jing phong juti jrong khongdong teng ka por ka jongi kam pat de ban dem ru ni la hab dem namar balak kta lut yo ni thiet sing kai bor khoi kham tam ni le jing sing ni shong de ki kan nan do mastet ni yang bat da daily kum kitu gi ba hapan ya kijat te kamot kan kta phai ka koit ka khiah ka jong phi te namar kata la phi kwa hi ka met ka ba koit ka ba khiah phi kwa ban yo phi kwa ba phen yo bet ya ka met ka ba koit ba khiah ka don kam ye phi ba phen le kom no phin phong da ki khongdong ki barit ka taru la da phi phong hi sin chitayo te ka kham bhai ba phi phong ba da ki flat te la da phi kum maman kasi kum bang ong mangate wat I khongdong I barit ru ka don bet ka jing kta la da phi hapan yat kejat te la da phi shushong be haju te to yo le kam le ten renga hi ngalamat el te bang hapan yat chune nga hapan yat stai nga phong man la kasi khongdong I barit ba ten renga la yo pang bat habang la yo pang ha we snem ru trau pen I pawing a chapang ka juti jrong khongdong te re
kasyong pat happy ngashu ai phi ka jing mut nak ka benta ki tu ki bompat mat ki badang don hap deng ka jing kot jing khiah namar ki don ki beri ki ba klan palat kashim por bah ba phin yo pang mdai ba phin chu yo ba mar kum to ondala kham he karta jong phin chu pang la ka pang singkai phin chu mat lak mat kata ka jing pang klam sngo tho kawan na e kata ka jing pang handai ka de tang na ka to ka daw bat namar kata angin hun hakar nyeng ka ba upleu la ai ngi nginam kwa ba ngin chu pen jrong extra namar kan pen pang kan pen chitong pen ban ngi te to upleu nyo ban kur khui philang baro yaro itras